uba barok-barok hiatip hash bang Samson ubri uba ublay ulada kru gerpang kata kajing klanbor kajou hot ke Bible ke khamit ko snat ne urai kho ne heksa ne tamba layat ko ubri uba klan bha but what ya sing khan raw ula ya kun tang daga ti thli London ke ai ula ban penyap ya ta sing khan raw hanre ke bas ngosi ke lomba ula lim haka kenthai lam kanu katia katuga kenthai ke balap lim yu kamdan kanu ru katia ban lim yu hanre ke la lim yu te ni pet na kaptin ke jong play kan ai ji kai shibon che ke jing ke jongi leng ba kan ne ka lendong hi na du ke basdang ke bakai hadu ke jing ke jogu te ne let ben du wai. Hallelujah, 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 hallelujah. I know it will be pass you back. Nama milang boleh apa tu kata kini kopa. Milang boleh ai kejutun kami kikun kikti kijong ni hekapor kebabiang te. Lasisha kopa bagi cuna. Malapan krep di kubur dah kuwai. Henry me macam masyak yang akan keren dekat bangang malapan krep. Pada kapor kabalin kuat atrai dalam melapak yang akan keren dekat ni kebentar. Nganget medan nak kejong kaplan medan nak kejong kata ban kurku ban pelat ban seneng atrai kan nak tin ke bakut kejong me yanu atrai kan ba kada kalong yang ibaro halai jong benta atrai kan men kurku men pelat atrai kan seneng ke apa pada shisha kan ke kubor kan mi thli kan met thli atrai kan mereka mi rungkat ke bor ka jing kurku kan ko pa ye long bala kurku kerteng ke kurku ke jome Yesus pana Nazaret kurku ini wei kan ko pa be ejuna na baga tien ke jome ai baro atra kana ngin na ban shash ko ri ke tien ke kurku ke jome na do ke mensiam atra kana ngin kentre kam ru kan ko pa be ejuna bakan man ra ka jing kurku ha ka jing ke jongi i wei shimti kine baro khoj abu ti hakik santi ke kurku ke bor ke jome Yesus pana Nazaret. Hallelujah, amen, amen. Royal fry. Di suabangan ya cik cik ke jomple, kekuatan kuat yang kini kena di besar, bangga makin ayah kan, kin boleh di Bible, di ngalapong ini kena, dan di bawaan mengasihani di bawaan boleh di Bible, undai dapat ketuk keba boleh menem setiap dah bawa re, tak kaki bak boleh man mengawan sini, tak Christmas nasa I give, tak kiba la boleh. The one finish mak kiba puli re next sa penkreno dang lawan ajing kren mga sa puli deban puli bahapan ladam lare wat wan re tang ladap pilala baha sa one finish mak tangan sa thok kateng jongpi tangan sa agif dala Christmas tangan khot ini na ya ben bet check aktif ke jongple ini pai lang pangana ke pitak long bisha taladong kabakat lai ini bet chua bani ke khot ke bani kong ke tin ke jongple ko ong kum ni ti kon Israel kila nang le ya ka basni pa hakmat utrai bat utrai ula aino yaki ha kafti ke Philistia sau house nem katin ke jongple ke ya ko ong ba ki kon Israel kila le ya ka basniu bat ublei ula IT yaki ha gafti jong di Philistia hado sau posnem la pai che ka jingem ka jongi ka kren ya kini ki Philistia ka dei ha ka dor jong kinong shul bat kinong shul ki yo manyele egi namar ka pop hamni la yaku namar ka jingsniu ublei ula IT no yaki ha gafti jong ki Philistia te nak marka pop ka jongi ladang le pop te kamot ublei on IT ha usaitan kamot kan pan da shibun ki jing ki panin ma hati ye ki sem ki jongi teng kan wan ka jing pang teng ki wan ki kenrum ki kenram teng ki wan ki pa lai phau jat lai phau rukom ka jing dok lani ka jing dok pat kum ta ter ti kapakam snu shkai ka de ga jingpang nama pansha e ga jingpang ka kham shem jing ti la yaku ba kan ni ka jing IT ha ki Philistia kadaw ka de bet na mar ba ki la let snew
namar ka jing lesnil joki la IT tengi habani puli ka ten ka jong ublai ni haban perkhat sha ka jing em ka jongi tela da pikwa ba pin sok pin san pin nom jinja tengi haban piar ka na ka ban lesnil lada ki kiar na ka ban lesnil ublai jongi ublai ba ha do kata uba kurku yang ni bat om tang yang ni henre ya kapatan benriu jongi ru uda kurku uta ude ublai jongi nada ya keren tang da kisni ru kalong ka ha bagin sha e jing pada ke jing le pada ke jing jinja ki jing tunjuk ki de ban ka jing ka jongi ta ki jing tunjuk ni de ban job kan ni ka bala IT ha bom man kan ni kam de ke jing tunjuk ka de ke jing pechitom namar ka jing le snil te la da tang da kisni kalong ka yang ni haduk kata-kata bagin sya e ke jing jinja te shu perkhat pi sau post nem kam de ka por ka balengkot pada kapor ka bajrong haduk kata-kata hidon kibriu ki ban naduk balong kristan haduk mandalek no nang ni na perthai ki sumak tang ni ka jinjinjar sudah namar ba habala puli ka chen ka jong ublai lemda penle jingbot lemda kongu lemda le namar kata pi hidon ka chen ka jong ublai ha ka ti ka jong pi puli ka penlap lot manam la ngan nyu kerteng lot ki jat pok barok khat henre kabangala ngan nyu kajing thok la ni kajing syukur ni hapan kia kajing to la ni kajing khim la ni kajing penya priu la ni kajing klim la ni kajing ya phet tengah la ni kajing ya kwan mentoi la ni kajing ya kni pot kni sam kajing ya kni sta kni phau la ni kajing ya shun kajing bom ya ma kajing bom ya it bat kum ta ter pi snow tho la da pila puli ka tien ka jong ublai la da pi kia ya kita baro ki ba ka tien ka jong ublai kala kren kamu pin man ha pin nom jinja nama la da jinja kalong ka ba e south coast nem kam dei ka ba e te ni ha ba ya chet bha ya la de ni pet ni yek ya la de shimet yo ba ni kum ta song si yo prai yo ba ka phin yo ba ka de ka jing tunjo hanre pen ban kam sham de ka jing tunjo hanre ka de pen ban ka ba ublai usneng usumpat upen shitom nama kata kam lanchu ka jing tunjo ka de ban lan kana example ka jing tunjo kum ba ja yo daniel la tunjo kalong ka ba e yu ban cha tha ha krem jo kising te hanre ki ga burong ka pau ne ya ka tu la khat ka jing tunjo ka ba ka jing tunjo ka ban ka burong ka pau yo e ka jing jo hanre lada kata ka jing le ka ba phim lachu la no persyang ban yet ya la de nang ba phim tep ke e ka bala ja bala ya tho ba ula don uni ubriu uba kruten umanua ba ka tengah jo u la ya tho ba ka long ba lengki ba la ya tho ba u angel ublei ula wan ban pau ha ka ni ka briu ba ula ong kumno ngan puli na ma kata dia tu semua ngan terpak ya ha what you want lem ni kia what bang ke bang khoi na ba hakmi phan sa pun khon bat phan sa kha khon chenram ka serti onam de ye ka kli choku na ba u khulong on long un nazar ha u blei na to ka ko ba on nang pelat ya ki Israel na on stang man pelat ki Israel na kapti ki Filistia layat ko ba kani kat nga ba choku ka baliki hanrei ublei pat ulabo ya kathang ulabo e ga jingmu ba on kha khon shimrang ya ka ba ni ule samson bat layat ko ha kani ka breu do angel ba la angru ba om dei ban ba mi kunu ka jingdi ba pendu a la nei ka nu ka jing ba bam khot ublei kwa re tang yo samson ba ulong unazar hare ukwa engi baro habani puli ka bible wat om tang gitu gi balajit ublei ukwa banjit engi baro la tha da ka tiblei kadai satak mangi bangin long kita kin nazar ki jong ublei gamot ki bakiar na ka ban lempop ka serti kanom dei kamot ka pop kan nom dei hangi ya ka pop ka bang isule ha ka jing bom tep ka ya da ko we hare ka pop ka ba pila tep pila let na kata ka long ka badai nado padang armet phimlong ban bang kwai phimlong da de ki paru kamot kini ki jing di bu ai barok khai long
kami mungkin kapun kon kentai ne kon cenderang ne ladan nado kapok kami lakhang ye kini onda lakha seperti ru ngihap ban kiari kini bat ngihap ban dai hikai nya ye kon bat kimpet ba kim pam ya kini ki jing pam ki bom lok pu pihak ban perkhat phai kini bat laya ru ba yau Samson lakmu khnang da ublei ba unlok unong pelat nakti jogi Filistia ya ki Israel tu beli upaya ni baro bagi long ki nong pelai jong no bala sate ya no ha bagi long krustan wat nong shuan ban wan jing seng kunde ngap ha ya ka ei ka bagi syakri ki jong beli ki hikai pentre kami ya kata hi hamar jan jong hi ki don ki bangop ha ka no benta nai ben ye ki let ya selok hikai ye ki tang basua ban hikai ye ki hikai shua ya lade ladang nyimpat hikai ya lade wat nak persyang ban hikai ye ki we namar ubli uklen jit tay Samson uklen jit tay ki pastor nane tay ki rabba ki bala jit da kabalang ki bala thung da kabalang harangi parok ni long ki lendo ki bakin jasien ni parok ni don yang kata jing syakri ni don yang kata jing syakri namar kata ni hak ban long kita ki nazar ki jong ubli kapok kamdei ban rung hangi ngalah hikai baro wasnya ki jingrai perthai bat kumta terte nama ki nazar ki jong ublei ki nam yak langsung bat ka perthai te kamot ba pin salong ki nong pelat tu ba ublei utmu yang Samson utmu yang i baro ublei ha ba ubo yang i ha ni ka perthai om shubo le la ai udon la ka jong ba dingmu ha i bor i ba pidon le e kata le sin himnang ba pinyala himnang ba pinya selok long tang nong dua ya sat ha ka ba reru umlele re ka e ka bor ba ublei ai pi Harusเราเรียกไอ้พี่กับจิงสตาร์บัดกีเปรียวนักบันทึกประเทศพี่นั่งพาบันเกรนนักบันทึกเปลี่ยนพี่นั่งกระตาเตะแต่พี่ดอนกับจิงสตาร์บันเกรนมันเลคเชอรี่กัมประเทศแต่กบฏอย่างกัมอุเบลรถพี่เดบันนังแต่ปานบอลนักอุเบลพินสลาบัดกันนี้กับเปรียวนักมาปากดันตั้งมาไว้หักกับวอร์บวันอุนิวอังเอลบัดกระยาทั่วเขาทุ่งาจงกาอันนั้นกระยาทั่วเขาทุ่งาจงกาอุนิรุอุลักวะบันยกเงาdalam kijong kishkor bania shen yo kau angel dalam ka methi kumbaga ni gabriel kala yashem bat ula duai ken kau ble bat uble ru ula shashkor ken uble ru ula shashkor bat uni u angel urwan biang sahisian tangga wan tang hakapor baka don biang tang marway ken bat kaniru kala len khot don ai di kaniru kalalit khod ya ngajong ka bat arsin ka kreni kani gaju kabentangan kulina kani khod ka bakhat saw ka ong kamde ya ka ban bam ka ka ban mi no na udi wan lemni kanam di wan nikia lemni bam ka ka bom khoi ya baro bangala hukum ya ka to kan suma lada hakajo kalenong lada lakran asin kabut kadai kabadan kambha tio dam don manu nang ni pidang ya mampuai dang di secret lani dang dikian ngapong bapi le konta tang pangasu ong tela dadang don kian na kita ki baron khoi namari ke kabakran asin tang hai ju ibenta kamut kadai kabadan kamhadu kata hai ni benta kakren laisian namar hakapor kaba lawan ni wangel lakren nika maka kalian ku itu ngajuga bong ni angel ru ulawan na shem batka bat ulakren yang ye tene kejuk ke benta namar kata hikai ki kon nadok bagi dang ret bakin nam ba mi ke ke bom khoi bat ni baro ni long ki ba khoi ma chong play namar u play jugi long ba khoi la ni khoi ki jing duai ki jogi ki dio stat ma chong play ladai ni bam tang kuai ru ngani thui pi ki jing duai ki jong ni nan ki ba ni yo jubab dei namar ka jing ai ke jong u re ka jing ai ke jong u kan long ka no kan hila ban ya rap ki ba dok ki ba jinja haran da yo i ba kim tre ki sedang tang ban pa na pi kan koi ka por ba pin sa that pin sa isi u ble ru ulong punta kan don ka por ka ba wat ha ba pi dang le pop pi le persya yo ble ha ba pi duai u ble u snap haran kan don ka por ka ba unong snap shu tenamar kata ba uble ngap ki jing duai ki jongi ngin long ki ba khot na do ka do not na do ki jing pam ki jing mo ki jing parkhat ki khmat ki jongi bat ka thale ka ba ni kran ru
kade balong kabakot nama lada isu kuat tay ka shabaru kam don jingmon nama ka kong san le kade ka dok ngot lada akut ka dok ngot ka shabar le kawan kam hadin tengnya kren lang ya ka shapo bat ni kren ru ya ka shabar ting ya pai no kade ka landong ka khat sao ka ba new samson u la let i pha ya kade khun jong ki Philistia dengan puli kong babalong an puli kani kan khat ka balai Kong kuno ukpa ba mi jong uti kila ong ha u ha to ong dan kan thai hapdeng ki khon ki para jong me lani hapdeng ki priu jong me lani hapdeng ki priu jong nga baro ba mi shulet yo nga na ki Philistia ki ba klem potche deu samson ula ong hala ukpa penyo ya ka hanga na ba ngala ibha e ya ka hanre ukpa ba ka mi jogi kim shem tet ba ka ni ka long no try na ba ula wat kala banyale ke Philistia de ha ka ta por ke Philistia ki la sinsha halo ki Israel ale kren chopang kaji shimbreu kan thai bat shinrang kalong ka bade yangi bangin kongu yagi mi ki pa hawa ki mon yung nu breu hanre hangni ni yogi ba kani kampan na samson kawan na ublay balay ban yo ban plat yagi khon Israel na kapti jo di Philistia tang ba u samson u fe u baklano ninya pet ka ei ka baja kam hadin namar kata u klam poi shaga jingmu ko jo ublay te hani ka benta ki khon ki hapan na perkhat ha utau breu la ni kata ka breu ka dei eng ka wan no blei la da ka dei ba wan no blei phila kan pin ko ngo i mi ki pa te han la kam dei ba wan no blei ka bha ba ni pin ko ngo i mi ki pa nama la da suk na ka yen chin rang suk na yen kan thai kan wan rak ka jing gul ma ha ka shong kha shong man te naman kata ni hapan na snow to te hang ni snow to ba ka dei ka ba wan no blei tang ba u samson ula fail pani dia pen ayu shusho ka bible ko anda kunta u samson ula lethia bat lo pa bat la mi jo u sha tinna bat ula wan shabriso wan katinna te hakmi u singkan raw ula kurho persya ya u te u mensimu try ula wan bot ba halor jo u bat blakat ya u kum bakat ya ikon blang Tiang shamadan ai hakakti joku Henry shemaya ko ya u pa lani ya kakmi ya ka ba ulale hiate ba ula kren ba kada ka brio ba u samson ula ibha ya ka sakato ka ni ulale pai pa ba ne shem ya ka ba ulale hiat arta ban kmi ya ka met ya uta using te hakmi hikiao unga la don hapo ka met uta using bat ka ngap de te ula shim ya kata halakati bat ula nanglet bat uda bam ya te haba ula lap ya kitpa bat ka kme ula ai haki tiru kila bam henre shem la ya tho haki ba ula klau ya ka na ka ngap na ka met ya kata ka ngap na ka met tau sing hisin pet hangane i kumba ka jingle jo samson kalong ka badai namar haba ulale kat e kata kamba ula penyap yo singken raw kam dei ho ka kam ka baman mala tang da titli ban penyap u singken raw ni snow ko u padang klan ha ka bor jo u ka dei padang klan ha te henre u samson ulale ya kane pachi sin pet i kumba kak uklam le eka kam ka ba kraw do kata ba uklam ya thu eka kubi uklam ya thu yo pa jo u te la da ya thu ka kerteng ko jo try kam long ka ba bakla dal pide kanu kam ba ha ka kerteng try la ya thu shi ki pak lok pi pen kraw e kerteng ko jo le kata kam long ka bakla la da ni shu thu klo ba ni le ma ni te kata kam long ka bakla te hang ni usam sa uklam ya thu ya ka ba buram ko jo le bat lada kasukut no komta te kemud kabaha Henry anda kini ya ban let chani la ong kumno kak chin ka juble ka ya ko ong ba deu pa
Jom ula lehia syarata kabrio ka Samson ula tha ka jing khawai hangta na ba khumta ki jule ki samla ki jule te haba kila yo u kila walam lai khongut kila panlong lem batu baru Samson ula ong tusya menta tusya ngan peni menta yapi ya ko we ka jing kinte la dala panya tho yang hapteng ki hinyo si jong ka jing khawai ba pintip yaka dengan ai happy lai phau tali jan linen man lai phau kot lai phau sem henry la da phimla ban yakho yaka hanga phite phin ai hanga lai phau ki jan linen man lai phau kot lai phau sem hangi ngi i ki sarong ko jo Samson haba ula le ikani uklam yakho yaki kimegi pa ke jo henry ulak wa pat ban penpau pat ba ha ka ni jing khawai sapang kata ka jing le ka jong ka ba ulala ban yo kun persya yo ni sing khra tela rakam dei kata ka wa ban yo ko khlau tak ba ni yo i ya ni jing ko ka jong kala long kum ka jing ya khalai hapeng jo ka jing khawai ka don ka ni jing ya ko ka jing ya thong nama ka ni jing ya thong kam julong ka ba dei ha ma jong ulai sakan mau ya kata la da don kuntu sedan world cup Don em ki biar thong pisa kaptu kamlong kamban ke jong play wat juya le ikitu ki jat jing ya thong yo dan nak deng joki pi dan ya penbeli ni tu ke jing ya thong kaptu kamlong ka wan long play kalong ka basniu hadu ka ta te kani ke biar thong kaptu ka ke jing ya ko sngo sarong sngo khlo te ni yo i hang ni ba kani ke jing tip ru ka ba ngam tharai kani ke perthai ka pementa ka pin yo i ba da don ba ya pusing ban mi ta ungap la ne ban mi ko ungap no to sing kam judan kum kata ka jat jing kentep te manu kan ban tip ya kan ga jing kentep ta kan ga jing kentep kala dai be kata jing kentep ka ba ura le sarong but haba kini ki breu kimla kini kita sedang berpenjenjari ka tengah ka jong Samson andala penjenjari ka tengah jong Samson karu kala penjenjari Samson haduk ba ula sio setia ba ula ya ho dia kata ka kapa pajuba jong kata kapa ula kentep kita puliang ni pinsalak ba kalong kumta ba onda kini kibriu laong ba kita kibriu jong kata kasno terdapat pakatra kia ong hau hakasi kapa hinyo haba om paksep kasni ka kapa kam tiang ya tangap ba ba kam klanyo sing ula ong te haki lada pimsem la lor da ka masi jonga pim shem la shem ya ka jik kentip jonga teu men sim try ula wan bor halor joku ba ula let hiar shakash pilon te haba ula penyak lai khongut nanti ula shipmi jangan joki ba ula aya ki jan ha kita ki bala tip ya ka jing kentip ba ka jing bitar joku kala mebo ba ula let kiu shaba yep pa joku henry ya ka tengah Samson la ai hau lok joku ubala nyau kum la ulong pi hang ne ba kapai pun ka khania pho kum ba ya pho ya ki wei pa ki shakri ki jong ublai ba ublai udawan pa udong ke sale kum ta hare hang ne hoi kapai pun ka ya pho ba mun si ublai udawan por ha u de han re ka tin jong de ka khem phak ba ne penyak ni kini ki breu tang pan yo ban ai ya kata ka ba udai ban ai nama ularem perkat ka unyo burom te henre la punjak burom ya u namar kata pun sin ka jing sarong kawan hasua ka jing jak burom la ni kawan hasua jo ka jing jot kata ka jing sarong ka bangi ko breu ko ki kom kristani hak pandak kiar ha na kata ka jing le sarong thala bat ni yo i haba ula singole ran ula singobi taru bat ula pet chayko kan mau ha ka jing ada hitnga wat ju pet chayko kamlong ka badai banya pet lok kamlong ka badai banya pet nga nama kamlong ka wan no blame lada kata ka briu ka pi mon lani uta briu uba pi mon kan mau ha ya kan ne lada pimon nado ka por ba kidang ya lang pelat no dala ya de hitnga lada ka penjenjar palat pihak rai ban shong marway te pin lati te lada hishuak dau nei
jing kan mlat kini tentang sao pau sni tengah tengah baro si jing tu jinja tenamar kata wat kilat nanti banyak pet kat nga batutnga te ladap usniu mau pasniu maka pilak banyak pet tambah pilak dan hapsyong na marway omlong syu banyak lang samlang omlong banyak yo lok sap omlong banyak lok hakabapau namar balai balak tete ngajing sisya hak ban penbha upha ne usniu ka bha ne ka usniu hak ban penbha han reng samson hak ajing bitar ulak ya ketengah ulak pet no bak kuniu baru hak ajing kerke lalet penyatho buat paduwe kan mau ha ni kilong kme kilong pa ni hak ban perkat pada kikon kikwa ban lepop lara kim ko ngo nakit ka pop haladi papin menjur ba pun yok dak away kan yok dak away ba kuniu pa jwa ni ka preo teto namar ba ude Filistia te kanang hamsting ka kes remi te ni de kon rustan ka ba kambit yang ni bagi nya menjur banyak pet nga ya ka ba ngim patit menshua ka ya dak away bleu ma ngapen remi gitu ki ba ya pet ki por menshua no le pim tip te om shem lagi kai ni pi bleu ma ngapen remi gitu mlele re ma pim tip te menda ble osno tin ko jok ble ka tin ko jok ble ka kran ka do persya ipi kibla ban le persya han re ki le persya kajik snio ka ap han re ya ki bom patit ki bom pat sno tho uble uma wala na pinalong kristaru hanre pimpat jeliu pimpat snuko empat dan bahi kaya pi kamu omlele re uble uma teh hanre ya ki banate ni hapan kiare kita bat hadir pat ula sno mau ila ka jong katnga daula sno mau ula ra bai te kun blang ula ong bangan let banya siam piang bakat nga ka jong hanre dan let layak ko no layak ko ba la dep ai ha uparlok ujong u batu pau ong shimno dak para henry mau la pen i yang jimbitar pendan kambak lai ka bor bo ble ula ai yim de ban pendan kambak lai ka bor bo ble ula ai la so den pendan kam ya dori no hang de pi du wai ki breu kin yo khia pi kran ki breu kin yo e jing plat pi wai ki breu kin yo ma e jing plat kin yo ma e jing plat wat nom snow sarang wat nom pendan kam baklai ya kata ka bor ka boleh ulah ai nama Samson ni yo i pendan kam bakla bahai ka bor ka jong ni yo i wat hot mu ya ka kerteng ka jong trai rai da ka jipitar ulah le ban kem ni ki mersiang ka bai ka ko ba Samson ulah le ulah kem lai spak teli ki mersiang bat ulah shin ya ki jing tebe pro de ha ba ulah ban thai para tdong ulah yak tebe pro hap deng itu dong baro di onda ila la tebe yang kita ikprau ulah pelat iki shana lengkap yo jogi Filistia bat ulah ingkong ikendem bat ya ka bompat ot bat ya ki priso oleh bro uplay udon gajing mu yu Samson ulah kha menne ayu ukra iba menne nak nong patu gajing la jalla kalong ka badai la dong leng pha hanre om dei da gajing bi kalong ka badai Samson hang ni upenan ngambak lai ka bor utu ba yetu iba menne ngasu kalong ka badai hado kata namar ba ka bible ka ong kumangi lai klen ni haban sian ku upsen chua ba un po ule ko no uklan chua jikan upsen ban la ban po klen dak lan kamu udah pen krek ha kalong ka pos hari Samson pen krek dak kajing bitar pe ule e bar kwet namar kata ka por ju kalong ka ban ko hado kata namar kata kam long yagi bangin pendan kam baklai jing pen slek ka jong ble kidon ru ki bo ang ba hisien bo ble ula ai hnrei em wat ele ka ye ka jing ai ka jong ble wat ele ka ye ka jing ai snow ha ka jong ble dan nyoko re ka ka bo ble ula ai ban hang ni ngi yu ka jing le jong Samson pala pendik tar su e ke Filistia hado bala sak hang ye ka yen ka nga ka jong bat ku thau ka jing le jong kala penjot ye ka yin ka sem ka jong ka nga ka jong kala penjot wa ne ka jing em ka jong bat ni ya pek mentar ni let no sha ka ba ula let ban cho jing ye ya ba dilila ayu ka ba ko te ka la ja hadin kata ba ula let cha ka we ka breu ka ba hatam sorak ka ba kerteng ka dilila ka ba kerteng ka dilila ki dala ki Filistia le wan kiyo shaka bat kila ong haka toyak ba ya bat toyak mi ha e ka bor ba jom ka syong bat da kumno kala
nila ban job ya ba nila ban khom ya ban presidom ya ba ngin ai de hapa wait nani hak wait spark his by rupa ulale ye ya kani ka brio kaba kan sadino ya nama kata ikan thai ki senrang wat cubi do bahabre lo ne wa ben spark be thau da ya pek ha nama ngan ya khu ye pi kapten thai ka baha senrang u bahaเป็นคลันพี่โยอุชนรังอุบะฮะปัจจิชักรีเบลจงพีกระเดบันนังคลันพี่โยกับตันไทยกับบัฮะอุชนรังอุเดบันคลันโยอุบะฮะกับตันไทยกับเดบันคลันลาดากับตันตรอดกับตากับเดบวันนกเลยกับตากับเดวันนกสวยเมาไทยกับตาลาดาพิสโง่บักนังคลันกับจิชักรีเบลกับจงพียาชักพรังลาดาพิสโง่บักตลอดหาบำปักยาเดชิตงาแพทย์โยลมโยวะมองยพีวันนั้นแพทย์ระตังขยักลมขยักว่าแพทย์ทำใช้ยังไงนำมาเป็นสุขแต่จิเอ็มกับจอพีบัดกันนี้กับริวมาร์สันองเนี่ยกับตะกับพิซซ่ากาลาเลกุมโดกาลาเป็นเบดโอซัมซันเร็วซัมซันอุลงอุบะคัมเบดนะที่ว่าเบดตั้มน้ำมันบันเลกักจินไปจุกเบลเกยโคก็เอากับดีลากับองเฮาซัมซันกับกรุปะยเมตุยโคยังอาฮะเอกับบอร์จงเมกับชงบัดแต่เอละมันคู่ยเมมันเป็นชิตอมยเมบัดอุซัมซันอุลงองละเด็กคู่ยังอาเด็กที่เหี้ยวตัวดีที่ครีเอ็มที่บังปักยับสาวเด้งานสตลอดปักงานสลองคูเวเร็วปัดดีลาฮัมนี่กะลาเป็นบีอยู่กะลากลีกับบอร์จงซัมซันบัดอุคลามไอบุรมชาวเบลบันองบักกับบอร์จงอากับชาวเฮาเบลกุมไปบัดมันได้ละเด็กไอบ้าสมุทรนัดกับจิงองจงเปตรอสมนุษย์เป็นบาลาบันตาladang isu ya ku bet ba dei jisu da kabor jisu da kabor uble ham ni jale uble jisu ni le kwachi e kin man komentar le dari por udang dan ha prothai to to kira ya ben kwa ni ki farisi ke ma lam ki ya wa bet la do ki yo ba ki pen yap anda ki yo men ta li ni le kwachi e tang ko hak to la ban kwa ki jisu ko ko ula hi ben wa de hen rei samson u klem ai buram yo uble ula kren biria ya ka jing ai sno pha ka jo uble ulo ong penban kumno ulo ong penban lada ki khom yang nga da ki nyau teli ki 3M ki bompat yak saw dengan satlat dengan salong ko kuwe bre ni i ham di ba ukran biria ya ka jipun slek pa jong play ule biria ga ong e pi wat ye le kai wat ye le biria wat ye le kam kai ya ka jing ai sno pha ka jong play kilong ki ba koridor ki jing ai ki jong play kilong ki ba koridor hadu tak Namar kata wat pi ki khon samla ki bade pan pulis dang ne ki bade ban yalam ji kwai ne da ya pat ye kapor namar kade ka ji ka jong uble ba pi yo ban tre ka kam jong uble ka kam jong uble ka de ka pentang kade ka bangin da shimkhia hadu kata bangin di ban koi proi sha yin ka ba pentang jong uble la da ka jing sen kan sedang shi baje shi ten Shua bandap shi baje shi ten koi rupa hamne ngam ong e tai kinong yalam mereka ba kong san kade ki hari ong ya pi paro ni ya poi ha por ka ba yang ni le disiplin yung try kan long ka jingker kui ka balang ka jongi ka long ka jingker kui ya pi ba de yeng ka sang ka jongi nai ong re o ba islam itu ngangan le islam ki wei ki mat na ya islam de pi de long ka yung nuksa poi ha ka por ka ba yang namar ka jingje kamde ka jingje preo ka de ka jingje ka jong play Namar kata kau boleh uji dia pilih pilong chairman ne, pilong nong polis sedang ne, pilong nong rai ne, pilong kinong tem ne, komda terter shim kia ya kene, senang bau boleh menyokan kurku wat ju ya le biria ya kam kerja boleh. Namar ka ilong bau bit lada mentah, kinong yalam jing rai kindam, kajing seng las sedang, bom deh yalam jing rai, hap yalam jing rai, tengah ini dia pilih pilong bungi kun kijonga. Ngahap bay ban keren kwa judom re balai bangai la dalam keren baru ban keren te ka jing ka jong play ko ong shu kum no ba ka jing jong play ko ong anda unta ki dala ki Filistia kila wallam haka hanyo teli ki 3 ki ba em ki bompat yak sa ka de kala khom ya u daki bat kala don ki nong ap ki ba ap ha ka kamra kham shapo te kala ong ha u kini ki Filistia kin kemnya me go Samson te ulam hak ik lagi ti kum badkut usai hon haba uday ya kating kum tai ka bor jo u commission na tep ni hamne ba marsen ye ik ba kadilila kala pen pau we jinglong ka sniu ka jongka han re dang sho jik ye
tang syak penbih yang sa aksien nang le je kendo biang kan mau ha pi ki senrang ki kentai mas le kendo ya ka samla ra phi i ba ki tu ki kentai na ki tu ki senrang ki long ki bom dai kya na ya kwa dor bha breu na ya kwa asta kwa khau na ma on na phi jinja phin kendo ya la de ne phin kendo tu breu ne phin kendo ka tu ka breu ne phin kendo yo play ne hang ni usam sam ula yo i ya ka disney jo ka ni ka breu na ma bale kala penbi je uru musuh ya kok untuk handai kapal te bakal khot kilawan nan kho ula ni ban yo i te bakal ni ka breu ka bomlong handai lamat la ki kmak ki bakin jaman sim jo ku mak klem yo i klem paru na blei ya ka ka breu ka tu ka ban ning kong te ko oi ka de ka blei ula pha handai ula bakla ula pe na mar kata ula do no ya ka te handai ya ka ni le omdei da kata ka jingalam ka jo blei handai dah kajing ibha let's kadek ka pabrio pala nama kata ula iwan nama kata kakcin ka jok blay ko ong kumno ting ka jok blay ko ong bat kaladon kinong am tani ka ba ka khat ba ki pau ting ka dilila kala ong hau samson hakmi mele iben ya nga ba mela khren lam le de nga khapat ye me to ye thu ye nga da ei la ban khom ye me la ong haka lada kin tang shu khom ya nga de ki tlai ki ba thmai ya ki ba ok shem la trekam te ngan satlot bak ngan salong ku wei pa ku breu kum ta ba dilila kala shim de ki tlai thmai ba kala khom ya u bat kala ong ha u ki felicitia kin kem ya me go samson hang ta ru ki nok ap le ap ba ki la ya ap ha ka kamra ham shako ute ula pendekut yaki ti kum yang sai bat hang ni ula yu i yang tani ka breu kala shek kelai u hanre undang yaki tika la penman lang iki khmak ki jongka ba bat ka di la kala ong hau samson hadu menta mela iben yanga bat mela kren lam der yanga to yak ko hanga da ei la ban khom yame ute ula ong la da pan than ya ki jip do nyo khe chongka onda kongta kan jonga da kata ka jing than te kala pen scam yaka ha usna bat kala ong ha u ki felicitia kin sakam yame go samson te ula ke jot na ka yo thia ula rong no ya usna jo ube zambat kita ki jing than de hang ni ru niyo i ba kala ja shi ja yo samson sang bagi kmat ki jong u kipet nama usngo sarong ni ka bo ka jong u usngo bet ba om lele kini ka bo kini ka jong a ni hak tan ken mau kini ka we pawat ka men sim ka badon hangi ru kam de ko ka jong i ka de ko ble usu ai ka liang ni nama ka tang ni pet lano ma ka si ngen salet ka ka perthai nama ka tang ni dan ei bangin snow sarong u samson usngo sarong bet om lele ren kanang ja ka ei yang nganam ai burong yu ble om lele jadi ni kat ka bakat san ko ong te kala ong ha u kum no me la han ong ngai i te pha ha ba ka do no jo me kham lo ron kat bat nga me la i ben ya nga khum ni lam lai wat ban mam shim le ko ha nga ha e ka shong ka bor ba jo me te ha ba kal pen satya ya u hala ka sni le la i ba kala pen bor u ka men sim jo ko ka pisa ko ban sa ya ka mau ba labda i kin thai ni shin rang di ba pi lang di penjenjare pi shukia bat nomle persiapan poi sudah pot ba pinya poi sunan na ada ya poi le long shot banyak kla hang ni ngi i ba samson ula bit hado kata-kata ini ka prio ha ba penjenjar hado kat ne hanre udang ngopet ya ni ka prio bat halas le ula lem sunan ula ya ko hak ya ni ka prio ula ong te ulayang ko haka yala ka dolur baro pat ulong ong haka ka serti kam shimla dei ka kle jonga naba ngalong nazar ha play nado ka po ka me jonga lada on ki nga ka bor jonga ka let no nga bat ngan satlot bat ngan salong ku we pat ubriel uklen ya ko pat ka bor ka dei ka jong play ngan ulayang ko tangi ka e ka bo pangal ula det ban ong ulayang ko lot sindani ka ni ka brio bat kene ga breu kala khot piang sa hisien bat kideru kilai walam ni ti isbai bat habalawan
baca Bible kaya tu kau ba kau kumno kalau orang ki Filistia ke gam ya meko Samson te pula kejot na ka bayotia ba ulo ongan mi siapa ku mencuwa ngan kenter ya lade handre shem na tep ba try la kenria no abas ngomala da ngimtep ba try la kenria na ni ai no yo play nakababuram na sa dai kinong YouTube ki jonga ki won hangne Patu ka jing ruai ka bang abo mentu ka singi to bayate te mga kadang ditang itu hai tu di WhatsApp tang itu silan tengah dai ka bri bas mo ko hindi ba te la daklai to ngasno ba ka dai ka jing ruai jong play ngasno ba ka kren yo play te itai ba pensnai tu video ru ide di ba di ba yo play ngala bo tertas ngam tip ru ba ka dai ka jing ruai ko thai te ngak nam tip nama Kikin tian singopung pada beka jiruai jong krai teh rengat nanti ya kata pangadon ruka jimpang ka bajur hakamet ka jong aha tu kasni teh remet tak boleh pun kiat yang awat habang ada le kita kapok ka jimbong tem adon ni wei ba komen singai dong ka jiruai prothei ru pi yang ya ki wei pi kai wajus ngap jurai prothei te balai yang ada pi siap ngapat nama pangashania ibi ibri basna happy kan ni te ka jiruai gospel tidak ilah ya setnya bah tengah perkat ni mati orang yang kepada ngafon no itu ngom ha aset ka full song jong ketu i orang asyo tang ketu hi up ngan pet na YouTube da i download ngas ngupload ke de jiwai ke ba ya ro ya ke kemi ba it ya ke kemi te hang tang ala knyu boros yang nama ngade ke bri ba setting hai ble ngala knyu ngam te bre sura ngala tin flat hadu kata kata ngade ke bri ba setting hai ble nama lada sisi mengalah laptop bangan keren hangri rum ngam kamu ngamla cui re bangan keren kata kali ke jinglong cungai sisi mengalah laptop ngahapan sajien ngahapan kelak mod lem da komta ngam don bo di bangan keren nama balik ngade ke bri ke bundon jing nang start ngade ke bri ke balik school khasi nga pas tang kelas 7 kata di school malu mala kamu ngam don jing start nadu bangan syakri play ngasana hindi ngasana english ngasanang ru bangan yalap ya gospel ke jong play ngam junang re ke ru telada sutu re umsi play kamu teli sudah zero ngan keren ni ke ngan nomla te ngala shepti bat ngala delete no pot bat ngala ya thono hi ha ko YouTube maka de jinglong jong aka bangan pensyai de kibriu ba kibriu kinam sa aka jinglong bangan nomlong te kata ka ban yalam baklai kibriu nama ka peniru bangan de tang kibriu ngabakla tambah abang ngabakla ngan penbet ngam syong sa ngatai makna ka bayalap ya kinu play play abang ngabakla ngaju penpang pak ya gini bakla ke jong apet nyalakum bakla kum ta te ko kio jing kai di weru ha jing bakla ki babon di jing bakla ki bang bakla te han rekam juja khak te khak ka juja kum ta no ble maju perkap senyap sni ban pen snob hayo ble te namar kata usamson hang ne islam tep ble ula kenriak no usamson uklam tep ba ble ula dep pan kenriak han reka bible ke ya ko la ong ba han re musnyo kle jong ulas dang ba mi pat hadin ba la kiu bat ni i ke dikan khat ka ba apula ya tho ba ni dala ki Filistia kila yang lang ban ya ai go yo new play ngan ya tho ya pi new dagon new play jong ki ni ki real protein la da ni ki shakri jong play la da ki nong ya lam la da ki kon kristan en ki fail ki bakla ki jaburam anong ya pi kini kibriu ki barang manis setan kini kibriu ki bang palong kristan kini mai buram so yo play jongi kini plan play jongi play sharo play shisha ude play jongi kini ki ko kali lek men nakata bang ngi le sting ngi le tlat ngi nyau ya ka bor ka jong play tenamat kata ngi hap banda perkhat ngi hap banda po bhai ga jing slek ka play ai ni nimde bangin shule mata madai ya ka jing slek ka play ai ni ka kam ka play la ai pi ka pin long kinong pet kinong khmi kinong pet ya ka kam ka jong play ni hap banda shim kentang bah ni nom dei bani ni siem yo dei bani perthai tang bale ki wen ni le tang em kam long kum ta ba hang ni la ya tho ba ja ki pri ki ya dum ki la lang ki la men ki ong ba play jong ki la pen yo yo ni nong pen jot jong ni bat ka bible kaya ko ong kum no ka ong ba ngan puli ko ong kum no te ka jong play te ha ba ka do no jong ki kala snob ha ki la ong tu khat yo Samson la long ka jing bi ya yang ni bat ki la khat yo Samson na ba bendi bat ku la let bi ya hakmat jong ki te labo ya u ha dai ki risha
Samson udah waklan hadok kato hanre habala penala iki mat ki bakin jaman siem jong la penala ru iki mat ki jong la klau no ya ka mat ka jong ka jing sarong ka jong ka jing laptop ka jong haban mat chibun ha ka jing sija kak ban chak klau iki mat mut ka basuk ne kamle ka kam basuk pat ka tu ka jing terlihat ka badai ban terlihat ke masih la ni kada mau haban terlihat ka tu ka jing terlihat la syakra bendi yu bat layak ko ba lapan long yu ka jing biria la dan ni laptop ne hakata ka jing komputer ka burang ka jong play ka pau ba ni kala ka bumut no hare la dan laptop da ka ba ni nyokor yu play ni kala long ka jing biria maka hai hang ni lapan long ka jing biria yu Samson bat layak ko ba Samson ula ong hau khna uwapat na kataka titu siap ya nga bangan yo kebai rishot ke bak sya ne yen bangan yo shani ahaki kata ke yen kala dap te shinrang baki kenthai dalai di Filistia barro kila don hangta bak kila don chalo ke yen kumbalai hajar ke shinrang bak kenthai kiba yakmi kai kat ba Samson ula le dia Samson ula kerpa ho try play ula ong try play tuna duai yame to ken mau yang nga bat to pen klan yang nga duai yame satang kan hisin play bangan yo pen hier pot chisen don ni Filistia na ka benta gi macanga baro hang ni i ba Samson ula duai macam play na do ka do kani ka jing duai ka de ba duai na do ka basang kamot kanam ja ini basiyo kan rei ula ka ba mot haba khaddo Samson ula gela ka bamon bat haba ublei ru ula yosngau ula perkelam ye kani kaye bat la yak lang kini Hebrew ki bapon ki bala yak ko ka Bible ba la khambon ha kani ka for ka penyak banyak apa ka for badakim ane khoi pi wat nom wate kita gila dilenti ba pingwa yo play khaddo la jenjang la jang yak sinan ba yo kan ye ke jing kala bamon la lai kan ye dujok tambah lenjok ti ban lenjok ban hani ka perthai hap leng bi jing jing ki hap leng no la ma ka yu play ai mo yu play Samson play ulama ye uma ye ngi la ngi lepop sakat no ka noru hane hapa ni dang suk ni dang san na ya kwa kan hadu ban ong ngi lepop bek yin sai kala ka bumut kumbak lak bumut Samson halas pak ka biang don lagi bom yo kala bumut yo ngap chuang kala bumut chule hang tai accident la yak yo kan kala bumut Samson ai ko yu play udang yo te ka ka puan kala bumut hanai ka puan kalong ka ban kot bah namar kata balik dingin kwa ka jing jinjar ka bangin jinjar hadu kata hapa ka jing suk ka jing kemen ka don hakati ka jongi balik ni kwa kata suwa bangin le ka no ka pop ladang nyimpak le nai de nai ong ngan le ngan sakala bamut wat no kwa kata ladang himpak le tidak kemuan le ngong pi nai le kata ka pop uni Samson mulai debat dua yang ada jing dua nado ka basdam mulai dua hadin ai ngoyo try baka jinyak jaku kalau haga jingtik ba jaku play teh re uklan yo pa dan pendan burong yo play teh re hak yak haga jinja kanu ka jinja ba jaku tengam ko ini baro bangin ya jinja ngako ini baro ngilong ki besok nama ba play wi pladengi tengam ko apinya shop yang la shibet keren kubor ka ba pinya smo tenak nama ba ka de ka ba i dupli di request singa bangan ai kini ka kubor te ngakwa sibet ka je segi group papinya wan dan baro tam punyo ma ji ka ku to le ji so punyo ba ko ini baro to ile kanya dua yang je ke jong place haleluya haleluya